Hagan hege Eucharist Bakhuid tongin duwai nagabinda meben karsan nomba ban light naga jingmalin basnio jongi duwai nagabinda susi kyun sabian banyo jingkoi jingkia duwai ru nagabinda duwai nagabinda habbanjop lang karsati nagabinda jingjatai bam jukut min siam jogi duwai ru nagabinda Clotilda Marbaniak pasha sumar ba inio ke jingoi jingkia met bad min siam Jirwai sama sukui nomba lai spa la kupra. When Jisu nagabinda ganega step nginang duwai nagabinda baro ki buri badon hapadenge jinjar kamda mengi duwai nagabinda baro ki buri ki balakhlad ha ka jimmen saw lingsuin ha Ahmedabad ngiduwaru nagabinda baro ki ta ki ingasem ki bayam sosi halor ke jingjia ha ka jingim ha ki ingasem junki pautrai un pindingen eki baro Giduwai nagabinda ki bapang ki bashitam, giduwai nagabinda ki brio badon hapdeng jing solsi, baka bor jisunam pao haki. Ha kerteng upa, baru kun, baru mensi Bakhuid. Amen. Ka jinga e jung utrai jung e Jesu Christ, bad ka jing e jung ublay. Lem bad ka jing yasulak jung mensi Bakhuid. Kindon, rengka bat pi barro. Tongin sange shipor ban kuslai. Halor ka mensiam jongi, halor ka jingim jongi, ka bamangi iman kasngi, ka tinu blay ka penkan mau yangi, ngide ben kiarna ka pop, ngide ben kiarna ka jing siniu, ngide ben sha ya ka pop ban san shari yangi, ngidwai ba ngingin long shisha ki kun ka bay at ri sumari ka jingim jongi, na ka jing tenjo ka jimpan shoy, ngisautu ka wan jur ya ka jimpan shoy ha ka jingim, Pun suin ngi kelon hakamat ke jing tenju ke jimpan shoy. Henreu Jesu ulang ka bor na ka binta jongi ban lait luit. Tongin karpad ya Jesu ban pelong bat pen roy ya ka jingim men siam ke jinglong ublay hapo jongi. Jesu ba id map yangi side kud yangi na barak ini ki pop ki bak ngilele nga pelap How play badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ke jimpar khat da ke tin da ke kam da ke jingle klet da ke jingle palajna da ke jingle palajna da ke jingle palmat pakrabe janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisuti ya ki angen bakiri kui bade pi ko himen ko para Bentuwai na kabinta changa, how try ublay changi. Ublay badon bor bara winis sene yangi.
Barandala map igi pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Dragon drat go play, Sngi. Dragon drat go play, Thohdieng nia duwai. Ngi duwai lembaga jinga silem jangu Anthony Bakhuid janga padua. Unang le kampala, unang ikai janga balang. Ngi duwai baunang yasai nagabinda jangiru benyo madia ke baro kaba ngitrang benyo haga jingim jani. Ngi duwai nagabinda barak min siem bala klart haka jimmen saw egeling suin but ki inga sem junki baka bor jisu kan pentengen yaki koblei badon bor barro by im junam me ubala ayaw Anthony Bakhuid kapadua haki pai jame kum unungyala upapawnam but kum unungya side badon bor hagi jingdon kam junki to ai ba daka jingarap lem jungu kadbangi boot yake jingi kai jangalinti janga jingim krustan ngin shem yame kum unnungyarap jangi hapadeng ki jing tenju baro dautrai jangi uji sukri sukun jame uba im bat san sha rengkat bat me haka jingalang kawe jangamin siem Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing plus tiba aju polus Bakhuid ceki Kristan korin. Ko para idon dengan eka spad nak kiu kendau nama pensyai baka borba kawan hau blay om nangi. Dah syak penjenjar harukom ringim sim singau lanot idap dak kijing artatin ringim sim do jing kermen ila syak ban beny rei om sim la ino yangi. Dah syak tangon hendrei ngim sim jot. Dan tertaj ngikit hakimet jongi ya kajing syayap jong jisu. Kenang baya kajing im jong jisu ru endupen pah hakimet jongi. Namar kadba ngidang im Lait-ïa berabor sya kajing yap naga benta jong jisu. Kenam endupen pah ya kajing im ujisu hakadok panyap jongi. Kumta kajing yap katrei hangi kadba kajing im pat hapi. Namar ngidon kaju kamensim jong kajingej kuma don uta balat ho ngalangej bat kumta ngalakren ngiru ngingej bat kumta ngikren namar ngitip bauta bal penmipat utra jisu unsa penmipat jeng ngiru ringkat bat ujisu unsa yalam yangi lam bat pi kemajungu namar kadai baro naga benta jongpi Kumta kumba kajing kanang priang sakibabun susu kibreu kan dupun roy ya kajing aingu hakaburom jong ublay ketien jong try Samsi spak kat beliau nombor pas
utrai undon rengka bat pim. Ringka Bathiru, Ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. Rock American. Jesu la ong halage sinran. Lemda ka hok. Jesu la ong halage sinran. Pilayos ngo bala ong pin klim. Ngapat nga ong hapi. Jaru bapet iya ka kente. Da ka bakwa brai iya ka ulala klim lupa iya ka hala ka donut. Kumda lada ka kemat kamon jampi ka pele pop yepi to klau no iya ka bat to bret no ka kamba bapin du ka we ka dekot met ben iya ka ba ka met jampi baro ka we kan sha bret hapo du jok. Balada kakti kamon jampi kapele pop yepi to otno yaka but to bretno. Kakamba bapindu kawe kadekot med ban yakaba ka med jampi baro kawe kansha bret hapo dujok. La ongru kat uba palait no yala katunga to unai yaka kot ya palait. Ngam kren nga pat nga ong happy ba kat uba palait no yala katenga upelong nong klim yaka baduto uta uba ya poi bat kata ka briu kabala palait u klim ka gospel jong utrai Kecingero ya make ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ ki jimpule mendakasngi ki hikai yangi hadu katno ka jingim jongi kalong ka bakardor hakamat uble hakamat ujisu malla ki jingim jongi kalong ka bakardor omdon kino ki buriu ki bapo bara ki buriu kidon ka kardan ka ba wan na ujisu na marba uble u ay ngi ka kardan ha ka jingim ngi baro ngi long ki bakarao ngi long ki badon ki ba shandor ha ka jingim jongi na ka ta ka daw ngi long ka tinu ble ka pen kan mau yangi what happened ki jinge what happened ki jingshitam ngi de ban kan mau ngi im ha ka ne ka kiu kendo ka ba ne ka ing dara ka bala ban ino kano ka por enre ha po jong kane ngi don ka mensi namar ngi baro ngi imha ka mensiam ka jingim jongi kalam pakardo namar ka mensiam jongi kamde na kane ka parte enre ka mensiam jongi ka wan na uble na kata ka daw ngi iwe pa iwe ngi long ki pakardo compare ngi baduk ne ngi barispa compare ngi long ki bastat ne ki baduna jingstat compare ngi don ka jingyo jingdon jingem ka babon ka jingem jong ba jisu ukein koridor yangi namar ka mensiam jong dena kata ka daw what happening ki jinge babon jait ka bang yakendo ngimde bandu jingkermen namaru jisu umsha ka mensiam jongi kanduna padena kata ka daw ro jisu hikai yangi halor kane ka pang ka ba konsan mintakasni halor ka jingya jingkentiu kurim bat kumjur jingsha chong ka shoman bat ujisu ukran persharu ya ka jimpalai tega jisu ukwa banken kordor hadu kata ya ka jingshong ka shoman nama lemba ka jingshong ka shoman ka wan mi ya kikun ba badon ka mensiam oble bad namar ka nega daw ngide ban bu hakamat ujisu ya ka jingim bad ladangi im ha ka jing shong pra ladangi im ha ka jing pai ladangi im ha ka jingya ka jia ladangi im ha ka jing klim ladangi im ha ka jing palai tenga hadu katno ka mensiam oble ka kata ha kata ka jingya de jongi
kata ke jinglong jangi na kata tahu Yesus keren tenge halor ka jing poika poiman baru Yesus keren tenge persya yang ke jingkelim baru Yesus ongkomno na marba ngimpat don ka jingid ka basisya ka jingidu bele ka traikam hangno omde ha ka do jangi ka jingidu bele ka traikam ha ka mensiam jangi lada ni pendukut kata ka jingidu bele ha ka mensiam jangi ka do kan stang ban sensyari yangi ka do ka yalam yangi sya ka pok ka do ka yalam yangi sya ka jimpelai tengah namar ka do ka wat barabor ya ka jingsnoba ya ka mejobu ya ka do tang ka jingsnoba kalong ka bakongsan na ka pinta ka do hendre ka mensiam part ka trang bante ya ka jutang bado bale ka ba pensyong nongerim halor ka jingit ka jingsyong ka syaman kalong ka jutang ka ba man ki buryu ki bate bado bale halor ka jingit bad kano ka jinglong ka ba persya kane ka jingid ka vanra pinban ya ka jingchot ka jingsosi bad ka pop bad na kata ka daw jisuang lada ki kemajam bi ka pelong ye pi ban lepop klong no ye lada ka kti jambi ka pelong ye pi ban lepop ot no ye ka ba mod ka kti bad ka kemat kalong ga benta jong ga do badu jisuang kano ka pop kabawan na ka do ngide ban traisitam ban pindu kadbang pindu kata ka pop kabawan na ka do lemba ka jingid banila jogo ble ngila ban job halo kane ka jimma ka ba ap ya ka jingshang ka shaman kamda me ya ka jingkalim banang da ter ya ka jimpelai tengah badu jisu keren ruha ka ju ka por ka jimbrai kastang haka donud beriu ka jimbrai ka pelong yaki beriu ban kelim ka jimbrai ka yalam yaki sya ka jingkelim na ka jingkelim ka poi sya ka jimpelai tengah don bun ki inga sem jongi ya kendu jinge kum kane don bun ki inga sem bun ki rishimet ki bangop hakum kane ka jinglong ha ka jingem jongi Badu Jisu maham tenge halor kane ka jinglong jongi beriu na marshisin baki shankum kane ka jingsiniu ka sensyar yaki ka yalam yaki pinban syaka jingjot syaka jing penyakalad yaka jingi do bele haka jingim ka jongki ban yaine haka jutang ngidon kam jingi ka jingi ka batre haka mensiam jongi haba ka roya ka jingido bleha ka mensiam jangi kata ka bor janga jingid kan stang ban sensyari ke kama jangi kan stang ban sensyari ke skor jangi kan stang ban sensyari ke shendur jangi kan stang ban sensyar ya ka donu jangi kan stang ban sensyar ya ka met barokawe kan stang ban sensyar ya ka do jangi bad haba ka jingid ka stang ban sensyar om don jimbrai shu hangdo om don jingkuan yalade hangto om don jing bishni hangto om don jing tarais new hangto om don jing bitar hangto om don jing pihuin hangto om don ke jing dom hangto bad ngi imbarabor ha ka jing kuit ha ka mensiam pigi bas ngap yenga pigi longko pa lada pidon kano ka jinge hanglor ka poimen ha ki inga sem jambi haka jingade jambi shi kurim pide ben puson baro arangut bale ngale komne bale ngas ngau komne bale nga perkat komne bale ngas ngau dom komne bale nga tarais nu ya ulo bale nga tarais nu kalog bale nga ngop shingop hakum kene ke jinglong wat hadin banga kular bonsi lese kastang na kata ka jimpindu jingi jampi haka mensiam minda ka mensiam kam don borshu hapo jampi lese pela pintalot ya ka jingdwai jampi pela pintalot ya ka jingim sacrament pela pintalot ya ka jimposon ya ka jingi du jisu ha ka jingim jampi pela pintalot ya ka jingade jampi badu jisu nangta kalastang ya ka ne ka jingkul mar baro
kabapi minta haki inga sem jampi haka jingem shit banaka binta kane Jesu ong watnum ai bore ka do ban sen shariapi watnum ai bore ka jingkwa ban sen shariapi pin ban ai bore ka men siem jampi namar ka jingir jongo ble ka seizo karhai haka men siem kindiu buram ya ka men siem jampi haki inga sem jampi yid markaliang kumba u Jesu idiapi ai ba ka jingidu Jesu kanang roi hapo jampi omde ka jingido haba pi peit iveya pat omde ka jingido ka kering yapi henre ka jingid mensiam ka kering yapi ka jingid mensiam ka kering yapi ka bamol jingidu Jesu ka kering yapi sisin ka jingidu Jesu ka kering yapi pinum perkasyu ban klin pinum perkasyu ban pelai tengah pin ban pi paro arngol pinyat trailang met ban mensiam ban te ya ka jingim jampi ban pen skem ya ka jutang jampi ban pen klein ya ki inga sem jampi ban ki kun ki ti jampi ki yang mad ya ka ju ka ta ka jingid ban ka pop kanum hia raibi ha ki kun ki ti ki jampi ka pop kan stang ban pet jingai na ki inga sem jampi ka pop kan du bor ha ki inga sem jampi bad ki kun ki nio iya ki rikuid happy ki mi ki pa ki kun kin stang ban yo rikuid happy ki mi ki pa ki kun kin stang ban yo mad ya ka jinglong oble ha ki inga sem jampi ko himen ko para men tau Jesu kran hangi ve pa ve thalong bakaloi ben pindu kino ki jingsenio kabastang ban hia raibi happy kaba pinjot yapi kayalam yapi shaka jimpalai tengah bad ke jingles new ive pat ha kaba kindiu buram yaw Jesu ha ka donur ha ben siem jampi Jesu by it karku kardo yangi ive pa ive ngilam ki beri batalot bon sin ngimnang wad ya ka jingin pa shisha ngibe ya ka jingkwa brai bad hater ya ka pop bon jait yarap yangi Jesu ban pen kalain ya ka men siem jangi om ya ka do jangi om ya ka met jangi namar ngi sautu melang ublay bakardo basyang kapo jangi en ya ro ya utrai Jesu Christ Tain plai ka jangi nganget au blay pa ban bor baro unang pa ka ben bakatndo Padahal Jesu Kristus pun mampai jangi utrai jangi yau pada pun nama sim Bakhuid yau pada kana ka Maria Tesoti yau pada syahbin popon Dios Pilatus la sanar na yawu la yap la tep yawu ulakia shagibaya hagasngi ka palai na mi pan na gibaya ulakiu shabene kushang shakamon ublay upa badan bor baro nangda unwan pat ban bishari kibayim pat kibaya ngange thau men siem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingasila kiri koi ha ka jingma yaki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen Nomor Lait-ïa Andre Putra. Lait-ïa Andre Putra.
ko ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jumpi kallong ka ba priang hun hau blai upa ba don bor ba rom To try bidang jing kinyana ji jong pi nakamata ka jing ro rom teng jong ka jing Taïew ba ka palang ko jong ba ro ko wei. to priang kum ki jong mehi ko trai ngi karpat ya ki jing terwa ki ba ngilabu halor ka duan jame ben ken mau ya u Anthony Bakhuid na padua ba kumba mela ai hau ya ka buram lemba kini ki jimaya bakentang menai hangi ya ke jimma e lemba kini ki jimaya bakentang dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon renka bapim Rengka bat hiru. to kentiu ya la ki donut Kentiu ki shall try. tongin aingu ya utrai ublei jangim Ka shall hok bat ka day. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka ba de ka de ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut lempa utrai jangi u Jesus Christ namar kumba hagasngi buram janguri ku jame u Anthony Bakhuid ka padua me ai jinkamen ha ka balang jame kumtaru me pen kalain yaka daka nuksa jangka jingim Bakhuid jangu me hikai yaka daki kendin ka jingalap jangu but me ai haka yaka jingada jame kum ka jubab yaka jingduai jangu but namar kata rengkat bat ka kinhun jangki angel bat ki rikui ni ruai yaka jingruai jangka jingero yame bat ni pen bana kalem sange tongin duwai na gabinda kabor jung utrai halo jungi halor ki hinga sem jungi lese ki pigi bashiminda hakamas Bakhuid lese bidon hapeteng ki jinge ka babun chai halor ka longing longsem halor ka jingyat teli ki jinghid lese bidon ha ka jimma jang ka jimpalai tengah IT ya kata ka jinge jompi hau jisu kerpadio mensiam Bakhuid ban manhyar halor ka mensiam jompi papin roy biang da ka jingid beshisha jung utrai duwai na gabinda bahro kiba yam sosi halor ka jing khalat jung ars pa san bo tam ngut kibala khalat minin lembaga jimmen saw ya ling suin ha Ahmedabad jung bat kum juri ki inga sem jung itu wai na binda bahra kiba pangi bashita kiba sha sumar ha ki hospital min dagasugi baga borji sunan ki har halo jung dashisha melong u Bakhuid ko trai katemei jung ka jing kuit parom namar katangi kerpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya umen sem jame kum ka jer halo jungki bakin khalalong yangi kammet bat kasnam jangu trai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yawu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu badula ai kalage sinran u ong to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benta jumpim
Haka ju kedu kamenda lalaya bam ula shim ya ka kuri. Bada ka baingo biang eme ula aya ka hala ke senran uong. To shim batu di na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam chikut. Ya ka ben pen mi naka benda jampi. But naga benda ki babul. Naga benda ka jimma ya ki pop. To le ya kane ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jango Christ. To pen kuit yangi. Pen kuit ya ki minsiam hadim pen kuit. Pen kuit pen kia ya ki bapang ki bashitam barok. Ya da yangi nau bamen ya ki kalam. Kajimaya jongka jinge. Namar kata ngi ke ba penmenta ya ka jingya bad ka jimmi pha jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu ai dem namar mala nyu yangi ki babit benyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngi vrit ngi kar pad yame bangi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngillong ke bala pinyat le ka wai da umensi yam Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penchana yaka haka jingir rengkat badu lio upaba ko jangi wilbat ubishap jangi bad baro kilingto bad kirinium takan mau lemro yaki himmen ki para shinrang bad kinte kibala yotia daka ba kermen yaga jimmi pat bad ya baro kibala klat no haga jingisne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar pardi me barengkat bad kamaria tes ati Bakhuid ka kame jango bale u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid u Anthony Bakhuid bad baru ki Bakhuid ki bala pensaba eme pateng la pateng ngilong ki babit benyo bintalem ha ka jingim bam jikut bad bangini ro bad pendon boram eme da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallo hamayo blay pa badan bor hake jingelong kaway jung men sim Bakhuid barro kaburom bad ke jingero jinom la jinom Amen. ko himmen ko para tongin duwai kum bau jisu la hikayangi naga binda babun ke jington kam jungi iduwai naga binda ki bapang ki bashitam iduwai naga binda klotilla marbaniang ibasha sumar iba balang bas bun men siam ya ka sender hadu minda ba jisu in karku in pen koi pen kia ya i ko pa jangim ba happening kalong ba koi ka tang jamme kan wain ka hima jamme kalong ka mon jamme ha kan da kumba bening to ai yang i minda ka jimbam jangi ka bala kasni patama ingi kan kan jangi kumba ngi rungi ma pi ka belis new yang i pada batilam ingi shaka jimpan shoy and rate up light in a person. Top light in a carpart or drying a jing sinu barrock, hagging spoon jamme, to I jing suk jing sign haggis sngi jungi, cramba like a jingara, kajing is snake jamme, a light barabot like a pop, but in your jingada like a jing jar barrock, kabangidang up camilindi a jing carmen Bakhuid, but a jing one part jungunum penim jungi, u Jesus Christ. Namar kejume kalong kaima kejume kabar kaburam jinom la jinom. Kotrai Jesus Christ may bala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bada ha ka jingspoon jamme to ai ya ka jingsuk bad ka jingatele ka we kat kum ga mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bara bo rengka bat pin Rengka bat pin tap ta ka jingi do Christ tong ini aingu markele
hakami ukun lambro jong ble hakami bakit no ka pop jong ka parte so keto ke bala kot sha ke jing kawai jong ukun lambro hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tangin tuwai naga benda para ka jinga ka jingkarku. Kam dame ka jimben jampura naga jimben shitam shipor. Bangin iyo ka jinga en au jisu ha ka jingim changi. Koppa uba habening to ai ba ka jingai ba mela ai hangi hau kun jamme u Jesu Christ u himen jamme. Bad ba ka teliting janga jingi spoon kan kla ha ki donu jangi dau men siem Bakhuid. Kan kersiu biang hangi ya ka jing karmen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jamme. To ai ba ka jinga e jamme kan pin kala dur sha ka jing ban bet yagi sembai jangka gospel to ai baki to yagi sembai kin pen kala dun na shapo yaga jait pen riu badi yaga perthe mariang baro kawai ha ka jingka melinti batikana yaga baneng batimai bat ka perthe batimai haba enda yagi bo jango ba men na wingno kaburam jango me kan ten shine juno to ai baka jinga e jam ka jubilee kan kersiu biak hangi ki pilgrim jangka jingkarmen ya ka jingang nuot ikitia jingan show happening hai baka taga jiu ka jinga e kan pen sapriang ya ka jingkamen par jing suk jungnang sis pa jungi satala ka parte shame ko play jungi bala kerku junam kallong go buram par ka jingyaro junam amen koppa jungim ba happening kallong ka bakui kerteng jame kan ran ka hima jame kallong ka mon jame hakindau kumba happening toa yang imin daga jimbam jungi kabahala gasngi padomap ingi kerengkang jungi kumbangi rungi map igabele sniu yangi padwati alam ingi shaga jimban shoy henrai tapnait ingi naga basniu amen kublai komaria kabadap daga jingai e utrai don bat pan karku ye panapte kinde palla karku ya usopo jom phau jisu komaria bakui komi jong play waina kabinda jungi kinum pop Mindab da kaporga jingiap jungi amen. Kaburam hau pa thau kun barmen sim Bakhuid kumba kalamang kamining kong kum jumindab da barabo junam la junam amen. Thohdieng ya duwai. To ai baka mij kawai bening ko blay badan bor baro kan pin skem bad pin roy yaga jing kalain kabawan na bening. Ha baro kibarake yaga sngi buram jungu Anthony Bakhuid. Keramba nginla bandri kendon ia ka jinga e janga jinge bad bangin iait hagalindi janga jim penim kaba melabu hakama jungi dahu Chris utrai jungim amen utrai undon reng ka bepim blay badan por baran karkuya piupa barukun badu mensim Bakhuid amen ya leisuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jumpim Isogo Yahweh. Ambar South Spark Kandai. Enyi royo trai Jesus Christ, Amen.